Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ka film kaba kyrteng Horns of Love kaba la pyllait paidbah ha ka snem 2016. Ka film ka dei ka serial killer. Kane ka film ka sdang ba kawei ka kynthei kaba dang pule ka la shah rah bor ha ki ar ngut shitnga. Ki la rah bor ïa ka bad ki la pynïap ïa ka ha ka ïing ka jong ki. Bad ïa ka met ïap ka jong ka, uta u runar u la kit ïa ka sha khlaw bad u la tep ïa ka ha kata ka khlaw barabet. Kawei pat ka samla kaba kyrteng ka Vicky Maloney ka dei kaba pule hi ha kajuh kata ka skul. Hadien ka jingwai skul ka jong ka, ka la leit ïakynduh bad u samla jong ka uba kyrteng u Jason. U dei ba ïarap ïa ka ban thoh ïa ki assignment ka jong ka. U kpa jong ka uba kyrteng u Trevor u la wan na ka jingtrei ka jong u, u la wan shaw ïa ka. Ki la ïaleit ha ka ïing ba sah ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka kaba kyrteng ka Maggie ka khlem ïasah shuh bad ki namar ba ka don ka jingïapher jingmut hapdeng ka shitnga ka jong ki. U Trevor u la khot ïa ka Maggie ba kan wan sah biang ha ka ïing ka jong u. Ka Maggie kam treh, ka la ong ïa u ba kan sah hi ha kata ka ïing. Namar ba ka Maggie kam treh shuh ban leit sah sha ka ïing u tnga jong ka. Kumta u Trevor u la phah ïa ka Vicky ba kan ïasah noh bad ka kmie ka jong ka. Ha kata ka miet u la leit noh sha ka ïing ka jong u, ka Vicky ka sah bad ka kmie ka jong ka. Ha ka janmiet katba ki dang ïabam, ka Vicky ka la ïathuh ïa ka kmie ka jong ka, ka kwah ban leit party ha kata ka miet. Ka la pan pisa na ka ba kan ïoh ban leit. Ka kmie ka jong ka kam shah ïa ka, ka la ong ïa ka ba kan pyndep shuwa ïa ka jingthoh assignment ka jong ka. Vicky ha kata ka por ka la leit shim ïa kata ka assignment ka jong ka bad ka la pyni ïa ka kmie ka jong ka ba ka la dep thoh. Ka kmie ka jong ka ka la kylli ka, mano ba thoh ïa kata ka assignment, dei ne em u Jason. Namar kata ka kmie ka jong ka kam shah ïa ka ba kan leit sha kata ka party. Ka Vicky ka la sniew bitar ïa ka kmie ka jong ka namar ba kam shah ïa ka ba kan leit party. Te ka la leit noh, ka la khang ïa ka jingkhang. Ka la shim ïa ki dur ka jong ka bad ka la kat arliang ïa kata ka dur ka jong ka. Hadien katto katne por pat ka la leit na ka jingkhang ïit khnang ba ka kmie ka jong ka kan ym tip ba ka leit sha kata ka party. Katba ka Vicky ka dang ïaid lynti la wan ka Evelyn bad u John. Ka Evelyn ka la kylli ka shano kan leit. Ka Vicky ka la ïathuh ba kan leit party. Ka Evelyn ka la khot ïa ka ban ïashong noh da ka kali ka jong ki, ma ki ruh kin leit sha kata ka party. Namar ba la miet ym don kali shuh. Ka Vicky ka la shaniah ïa ka Evelyn, ka la shong ha kata ka kali ka jong ki. Ki la ïalam shuwa ïa ka sha ka ïing ka jong ki. Ynda ka la poi ha ka ïing ka jong ki, ka dang mut ban ap ïa ki shabar. Ka Evelyn ka la khot ïa ka ban rung noh ha ïing. Ka la rung ha ka ïing ka jong ki bad ka la shong tang shiphang, ka la mut ban leit. Ka la ïohi ba ki la khang ïa ka jingkhang. Ka khlem poi pyrkhat u John u la bat ïa ka bad ka tnga ka jong u, ki la bat ïa ka hangta bad ki la tan ïa ka sha ka jingthiah, ki la teh ïa ka ha ka jingthiah. Ka Vicky ha kata ka por ka la ïam, kita ki arngut ki la rkhie beiñ ïa ka. Ha ka por step ka kmie ka jong ka ka la wan ban peit ïa ka ha jingthiah, ka la ïohi ïa ka ba kam don shuh. Te ka la leit phone sha u Trevor, ka la ïathuh ïa u ba ka Vicky kam don shuh ha ïing, kam tip ba shano kan leit. Ka Evelyn ka la wan ban ai um ïa ka Vicky. Ka Vicky ka la kylli ka, balei phi leh ïa nga kumne, kaei ba phi kwah na nga? Ka Evelyn kam jubab ïa ka, ka ïohi ba ka pynjhieh ïa kata ka jingthiah. Ka la ong ïa ka, nga kwah ba phin sngewtynnat ïa kane ka jingthiah bad nga kwah ba phin khuid ha kane ka jingthiah. Ka la law ïa ka kti ka jong ka bad ka la phah kynriah ïa ka, ka la rah ïa kata ka jingsiangthiah. Hadien kata ka la wan rah ïa ka tari, ka la byntieng ïa ka da kata ka tari, ka la maham ïa ka, lada ka pyrshang ban lait na ka kti ka jong ki, kan sa shah pynïap noh. Bad ka la phah ïa ka ba kan sum noh. U Gary u la wan ban pan ïa ka pisa ka jong u na u John ba u shim ram na u. U John u la phah ap ïa u, um pat ïoh pisa ban siew. Hynrei u Gary um lah ban ap ïa u, u la ong ïa u, u dei hi ban siew lashai. Hadien ba ka Vicky ka la dep sum, ka Evelyn ka la phah ïa ka ba kan thoh shithi noh sha ka kmie ka jong ka. Ka dei ban thoh katkum ka jingphah ka jong ka ba kan ïathuh ïa ka kmie ka jong ka ba ka don ha ka jingkmen ryngkat bad u samla jong ka u Jason. Ka Vicky ka hap ban thoh ïa kata ka shithi katkum ka jingphah ka jong ka. Hadien ba ka la dep thoh ïa kata ka shithi, ka la phah ïa ka ba kan leit sha ka jingthiah ba kan teh ïa ka. Ka Vicky ka la pan bor na ka ba kan leit paikhana. U John ha kata ka por u la wan bad u la ïohi ba ka mut ban leit sha paikhana. U la phah ïa ka Evelyn ba kan leit noh, un sa ap ma u ïa ka. Ka la ai ha u ïa kata ka tari. Te ha kata ka por u la phah rung ïa ka ha kata ka paikhana bad u la ap ïa ka hangta, u la khang ïa ka jingkhang. Ka Evelyn ka la leit ban dih dawai pynbuaid. Hadien ba ka la dep dih, ka la leit sha kata ka paikhana, ka la khot ïa u tnga jong ka. Ha kata ka por ka la doh ïa u. Katba ki dang ïadoh hangta, ka Vicky ka la mut ban phet tuh na ka jingkhang ïit namar ba don u ksew kam nud shuh. U John bad ka Evelyn ha kata ka por ki la ïohsngew ba wiar u ksew. Ki la mareh shabar ban leit peit. Ynda u John u la ïohi ba la plie kata ka jingkhang ïit, ha kata ka por u la bitar ïa ka Evelyn dei da ka jingleh ka jong ka. Ynda ki la ïohi ba u Kseo u dang wiar shapoh kata ka ïing, te ki la leit wad ïa ka shapoh ka ïing ka jong ki. Ka Vicky ka la rieh bad ka la pyrshang ban phet tuh na kata ka ïing. Ynda ka la mut ban phet na kata ka jingkhang, ha kata ka por u John u la wan bad u la ïoh ban bat ïa ka. Ki la bat ïa ka hangta bad ki la tan ïa ka bad ki la teh ïa ka ha kata ka jingthiah. U Gary u la ïohsngew ïa ka jingïam jong ka Vicky. Ha kata ka por u la wan bad u la shoh ïa ka jingkhang. U John u la ïohsngew, u la phah ïa ka Evelyn ban leit khang noh ïa ka jingkhang ba ïoh un rung noh ha kata ka ïing ka jong ki. Evelyn ka la leit bad ka la kren ïa u. U Gary u la kylli ka mano ba ïam. Ka la ong ïa u ym don ei ei, dei ma ka hi. U Gary um ngeit ïa ka, u la mut ban rung ha kata ka ïing ka jong ki. Ka la khang ïa u, ka la khang ïa ka jingkhang, kam shah ïa u ba un rung noh bad ka la maham ïa u. U Gary ha kata ka por um ïoh lah shuh ban rung ban peit kaei kaba jia. Hadien kata ka la rah ïa u tyllai bad ka la teh ïa ka shyntur ka jong ka. U John u la phah ïa ka ba kan leit thied noh da ka dawai ïohthiah. Bad u la phah ruh ïa ka ba kan leit buh noh ïa kata ka shithi sha ki kmie ki kpa ka jong ka. Ka Evelyn ka la leit bad ka la buh ïa kata ka shithi ha ka letter box kaba don hajan ïing ka kmie jong ka Vicky. Ki kmie ki kpa ka jong ka haba ki ïohi ba ka khlem wan ïing shuh, ki la leit sha ka police station ban ai FIR ba ki pulit kin ïarap ïa ki ban wad ïa ka khun ka jong ki ba ka jah na ïing. Uta u pulit haba u ïoh jingtip ba ka la phet na ïing, u la ong ïa ki ba kin ïai ap, shi sngi ar sngi ka la ai ban wan. Bad u la ong ruh ïa ki lada kam wan phai kin sa wan mih biang sha ka police station ba kin sa leh ïa kaba donkam. Ynda ka la poi ha ïing, ka kmie ka jong ka ka la ïohi ïa ka dur ka jong ki ba ka Vicky ka la tar arliang ïa ka dur ka jong ki. U kpa jong ka pat u la ïohi ïa ka shithi ha ka letter box, u la shim ïa ka bad u la ai ha ka Maggie. Hadien ba ka la dep ban pule ïa kata ka shithi, ka la ong ïa u haba ka Vicky ka kwah ban phet na ki, ai ba kan phet katba ka mon. U Trevor u la ong ïa ka, nga la ïaleh ban leh bha na ka bynta ka jong phi baroh arngut. Ka jingphet ka jong ka dei namar ka jingsdang hi ka jong phi. U la khot ïa ka ban wan phai noh ban sah noh bad u. Ka la ong ïa u, em, kam treh shuh ban leit sah bad u. Shuh shuh u Trevor u la ong ïa ka, nga la ïohi ba ka Vicky ka isih ba phi sah hangne, na kata ka daw ka la phet noh na ïing. Ka Maggie ha kata ka por ka la sngewsih bad ka la ïam. Katba ka Evelyn ka dang leit thied dawai sha ïew, u John u la rah ïa u tyllai, u la teh ïa ka Vicky bad u la bat bor ïa ka. Evelyn ka dang wan na ïew, ka la shim ïa kita ki kot na ka letter box. Ynda ka la poi ha ïing, ka la ïohi ïa u tnga jong ka ba u law lyngkhuid. Ka Vicky ka la pyni ïa ka ïa ka jingleh bor ka jong u ïa ka. Ha kata ka por ka la leit pieh ïa u John, u leh kumba u ïohthiah ha jingthiah. Da kata ka jingleh jong u tnga jong ka, ka la pynpyrkhat ïa ka. Bad ka la peit ïa ka dur jong ka Vicky ba phah ka kmie ka jong ka. Ka Evelyn ka la leit ban law ïa ka, ka la kylli ïa ka kaei kaba jia ha ka por ba kam don ha ïing. Ka Vicky ka la ong ïa ka, phi tharai kumno u leh, u lok jong phi u khlem ïeit shisha ïa phi, u pyndonkam ïa phi tang ban ïoh ban leh ïa nga kumne. Ka Evelyn ha kata ka por ka la leit bad ka la phah ïa u tnga jong ka ban pynïap noh ïa ka mynta hi ka miet. Hynrei u John um treh ban pynïap ïa ka. Namar ba um treh ban pynïap ïa ka, ka la ong ïa u ba phim treh ban pynïap ïa ka, namar ba phi sngew khamtam ma ka ban ïa nga, ma nga ka dei kaba tymmen briew. Ha kata ka por ka la leit shim ïa ka tari bad ka la mut ban pynïap ïa lade. U John u la phah ïa ka, lada ka kwah ban pynïap ïa lade, sa pynïap noh. Ka la kylli ïa u kaei kaba u leh ha ka por ba kam don ha ïing. U la ong ïa ka u khlem leh ei ei. Ba ka ïohi ïa u ba u khlem phong jaiñ dei namar ba u shu leit sait ïa ki jaiñ ka jong u. Bad u la phah ïa ka ban leit peit noh ha ka machine sait jaiñ lada kam ngeit. Ynda ka Evelyn ka ïohi ba don shisha ki jaiñ ka jong u ha kata ka machine, ka la ngeit ïa u bad ka la pan map na u. Ka la ong ïa u ba ka shu ngeit ïa ka jingïathuh ka jong ka. Bad ka la phah ïa u ban pynïap noh ïa ka mynta ka miet. U John u la mynjur ïa kata ka jingong ka jong ka. Hadien kata pat ki la leit ban leh sniew ïa ka. Ha ka por step hashwa ba kin pynïap ïa ka, u John u la leit sha kata ka khlaw ban tih thliew ban tep ïa ka ha kata ka khlaw. Ka Evelyn ka la pynkhuid ïa kata ka kamra bad ka la pynsum ïa ka hashwa ba kin pynïap ïa ka. Hadien ba ka la dep pynsum ïa ka, ka la teh biang ïa ka ha kata ka jingthiah. Hadien katto katne sngi ki kmie ki kpa ka jong ka ki ïohi ba ka khlem wan ïing shuh. Ka kmie ka jong ka ka la phone sha u Jason. U Jason u la wan sha ïing jong ki. U la pyni ïa ki ïa kata ka kot ba ka Evelyn ka la pynpoi sha u. Te ha kata ka por ki la leit sha police station. Namar ba ka tnat pulit kam shim khia ban wad ïa ka khun ka jong ki, ki la hap hi ban wad ïa ka Vicky. Hashwa ba kin pynïap ïa ka, ka Evelyn ka la phah ïa ka ba kan thoh shithi sha ki kmie ki kpa ka jong ka ba kan thoh ïa ki kyntien khatduh jong ka. Bad ka la phah ïa ka ban dih ïa kata ka dawai ïohthiah. Ka Vicky ka hap ban ngeit katkum ka jingphah ka jong ka. Ka la shim ïa kata ka dawai bad ka la dih. Ki kmie ki kpa ka jong ka ha kata ka por ki la wan. Ka Evelyn ka la ïohsngew, ka la set ïa ka shyntur ka jong ka bad ka la maham pynïap ïa ka lada ka la niar. Ki kmie ki kpa ka jong ka ki la wan ban kylli na kata ka briew kaba sah para marjan bad ka ha ïing jong u John. Kata ka briew ka la ong ïa ki ba kam ïohi ïa ka. U John u la peit ïa ki na ka jingkhang ïit bad u la phah ïa ka Evelyn ban set bha ïa ka shyntur ka jong ka. U Jason u la kylli na u Gary, u Gary um treh ban jubab ïa ki. U la rkhie pynban ïa ki. Hamar ba ka Maggie ka peit ïa u John, u John u la khang noh ïa ka jingkhang. Ka kmie ka jong ka ka la ïam bad ka la khot ïa ka hangta. Hadien katto katne por, namar ba kim lap ïa ka, ki la hap ban leit noh. Ynda ki la leit, ka Evelyn ka la pyllait ïa ka na kata ka jingset ka jong ka ïa ka shyntur ka jong ka. Ka Vicky ha kata ka por ka la ïam bad ka la ong ïa ka, lada phi kwah ban pynïap ïa nga, sa pynïap noh ïa nga, sa dung noh ïa nga da kato ka tari ka jong phi. Ka Evelyn ha kata ka por ka la sngewsynei ïa ka. U John u la wan bad u la niat ïa ka, u la ksih ïa ka hangta, u la mut ban pynïap ïa ka. Ka Evelyn ka la isynei ïa ka, ha kata ka por ka la dung ïa u John, ka la pynïap ïa u hangta. Ka Vicky ka la ïoh ban phet, ka la kiew na ka jingkhang ïit bad ka la kynthih na kata ka jingkhang ïit bad ka la phet noh. Katba ka dang phet hangta, ka Evelyn ka la ap ïa ka ha lynti bad ka la pyllait noh ïa ka. Ka Vicky ha kata ka por ka la phet bad ka la pynsangeh ïa ka kmie ki kpa ka jong ka. Ynda ka kmie ka jong ka ka la ïohi ïa ka, ka la sangeh ïa ka kali bad ka la phet sha ka, ka la kdup ïa ka hangta. Te ka film kan la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.